da kaba burom ïa itu i rangbah shipai iba la ai katu ka video kaba i la kren katto katne shaphang jong nga ruh, kaba i la pynsngew ha nga ba i la pynsngew sha ngi kiba sngap ba ka la don lehse katu ka jingpyni jong ka jingïeit party jong nga, jingjang ïa i Bah Ardent, jingjang ïa i Madu Prestone. Te kata ka dei kaba nga kwah ba ngan pynshai ïa kata ka mat, ka dei namar ba da kaba nga burom ïa phi, ita i rangbah iba la ai mynsiem shuh shuh ïa nga ba ngan ïai kren. Hynrei nga la duh mynsiem naba ka rta jong nga ruh ka la nang ïaid. Ngam pat sngew dei shuh kata ka rta jong nga ba nga dang lah ba ngan wan kren ïa kum kine ki rynsan. Hynrei da ka jingai mynsiem shuh shuh jong phi pat ba phi la pyni ïa nga ba kam long kaba bha na ka bynta ba ngan pyni ïa kita ki jingïeit party. Hooid, kata ka dei kaba nga la ju kren bha shaphang kita, kaba naduh ka sien kaba nyngkong ruh nga la wan ha kane ka rynsan, ka dei tang namar ba nga ïohsngew ba ki ong ynda la jop i Bah Ardent, kan la jop ka party jong i Bah Ardent, kata ka VPP, ka mut ba ngin sa hap ai jait kpa noh. Te ka dei kata kaba nga la wan pyrshah na ka bynta i Bah Ardent ba yn pynkylla ïa ki riti ki dustur te ka bym lah ban long ha ka jaitbynriew ka jong ngi. Bad ba kaei kaei ka jingkylla ban wanrah ïa ka synshar khadar ka long kaba sngewtynnat. Hynrei ban pynkylla ïa kita ki dustur ki mynbarim ki jong ngi pat ka dei kaba yn pynpharia shuh shuh ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ka dei halor kata ka nongrim kaba nga la wan pyrshah ïa i Bah Ardent naduh nyngkong ka sngi. Bad nangta pat nga la wan pyrshah shuh shuh ha kaba nga la leit haduh ha ïing jong i Bah Ardent ruh na ka bynta ka sanad jong u syiem jong ka Hima Sohra. Kata ka dei kaba nga leit ban ïa pyrshah ïa i Bah Ardent na ka bynta kata, namar ba nga tip ba uto u Paiem Maremdor u dei uba ngam pat lah ban pynngat ïa u ba u pynlilam ïa kato ka MCCL kaba dei kajuh ka issue jong kane ka border issue jong ka Umiam project, jong kane ka hydro project jong ka Umiam. Te nangta pat, bad nangta ka dei kaba nga ïai pyrshah shi ïai pyrshah ïa i Bah Ardent naduh ka sien kaba nyngkong. Ynda nga la ïohi pat kata ka jingkhih shitrhem jong i, jong ki paidbah, ïa kata ka jingïeit ka jaitbynriew pat, nga don hi kata ka jingsngewnoh ka mynsiem namar ba i ju wan khongwait ïa i mei jong nga ruh ha shuwa ba i mei in khlad. Bad nangta pat ka dei kaba ngam shym pat ju da tip bha hi shaphang kane ka politics. Ka dei kaba nga dang tip bha haduh tad katne ka kynti kaba nga wan na ka bynta ban pyrshah ïa kata ka jingai jait kpa. Te nangta pat bad kaba katba nga la nang wan nang wan pat nga la nang ïoh bud dien bud dien shuh shuh ïa kiei kita ki jingpyrshah jong i Bah Ardent ïa kita ki mat treikam ka sorkar kiba la pyndkoh ha ka jingïoh kam ïoh samla, jingïoh kam ïoh jam ïa ki samla ki jong ka jylla ka jong ngi. Bad ha kiba bun bha ki liang kiba kita ki samla jong ngi ki la nang hiar na ki rukom treikam haduh ki jingpule haduh nadong shadong kiba don kita ki jingnoh shiliang ïa kita ki samla jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Te nangta pat ynda nga la bud dien bud dien shuh shuh ïa kata pat nga la nang ïohi pat ba kane ka sorkar pat ka dei kaba la trei shitrhem bha pat na ka bynta ba ngin ïoh ïa ka jylla kaba pura, kaba nga dang ïaid lynti da kaba nga pyrshah ïa ka sorkar, kaba nga ju pyni beit ïa kita kino kino ki mat kiba ka sorkar ka leh ïa ki bym dei, kiba kumba nga la pyrshah ïa i Bah Ardent, nga ju pyrshah ïa ka sorkar, hynrei kata ka wan ha kata ka jingmut jingpyrkhat jong nga ba i Bah Ardent ruh i dei u doh u snam jong nga, i Madu Prestone ruh i dei u doh u snam jong nga. Ngam ju don kano kano kata ka jingnoh shiliang ïa kita ki party. Hynrei nga kren beit ïa kano kano ka jingshisha bad ba nga wad beit hangno ba i Bah Ardent i leh ïa ka bym dei kaba ngim lah ban pdiang, hangta ruh nga pyrshah. Bad ïa kano kaba ka sorkar ka ïaid ïa ka bym dei ruh nga leh pyrshah ïa kata. Ka mut ba da lade hi nga wan shaduh sha Lapangap, na ka bynta ba ngan tip, ba ngan pynshai ïa kita ki nongshong shnong jong kita ki khappud ba kine ki kam pynmih issue jong kine ki border, ki dei ki border areas, ki dei beit na ka daw jong ka sorkar ba kam shym pat la pynkhuid ïa ka hydel project jong ka Umiam. Ki dei kita kiba nga la wan beit ban pyrshah ïa kano kano ka party. Nga la pyrshah ïa i Bah Ardent ruh, nga pyrshah ïa sorkar, nga ïaid beit tang da ka jingpyrshah haba nga wan ha kane ka rynsan. Ngam shym don kano kano ka jingïashah liang, tang ba ynda la poi ha kaba kin kren tohmet pat, lada ki kren tohmet kiba ha ka liang ka sorkar ruh ïa i Bah Ardent nga tohmet, da ki la kren tohmet na ka liang jong ki liang pyrshah ïa i Madu Prestone ruh nga tohmet. Namar ki dei tang kita ki khraw pyrkhat, ki leaders jong ngi kiba ha khmat eh kiba nga lah ban mention ïa ka kyrteng ka jong ki, dei namar ba nga tohmet ba nga ju wad tang ïa ki jingduna ki jong ki, ba nga la ïai wan shi ïai wan haduh ha kine ki sngi, haduh mynta kane ka khyllipmat ruh kaba nga wan ba ngan wad bniah ïa hangno kita ki jingdukok ki jingtreikam jong kita ki nongïalam ki jong ngi. Te tang da kata kaba burom ïa phi ita i rangbah shipai iba la ai ka mynsiem ïa nga ba ngan ïai kren, te nga ai khublei ïa phi ruh ba phin nang pynshai shuh shuh ïa ngi ba hangno ba ngi duna, ba hangno ba ngin lah ba ngin wanrah kita ki jingbit jingbiang na ka bynta ka jylla ka jong ngi. Ïa baroh kita ki jaitbynriew bapher bapher kiba don ha kane ka jylla ka jong ngi ruh, khnang ba ngi lah ba ngin kyntiew ïa kata ka jylla ka jong ngi sha kita ki kyrdan kiba ngi lah ban ïaryngkat bad kiwei kiwei ki jylla jong ka ri India ka jong ngi. Khublei shibun.